ma phi long, nga tharai phi don ha ka met kaba koit ba khiah. Te nga shu kwah ban share ïa phi sha. Te naduh ba nga sah shane shapoh Delhi te nga sdang ha ban hap shñiuh, mynshuwa u shñiuh ba rbian ha. Te naduh ba nga sah shane pat tharai ban ïa hap re ka um ne ngan tip re bli ïa. Te la sdang ha ban hap, te la sdang ha u shñiuh. Shñiuh nga mynshuwa jrong haduh hangne. Te ba la sdang palat, la isih tang la khap noh haduh hangne. Te mynta pat la sdang u ban jrong. Te na kane ruh em, kane la paw tu ka snieh doh la isih ha te la sdang shaba palat, ban palat ruh la isih. Te nga use pat kane ka onion. Ka Umphniang Snepkor onion hair oil, te duh ba nga use kane. Te nga la sdang ban mih biang kine ki shñiuh lung. Te nga use ïa kane ka Umphniang. Te shu buh kum la stiak ma sum. Te nga tah lypa na mynta da miet. Baroh shi miet nga tah, nga shait tah kumto lai sien shi taïew. Te ka best bha kane ka Umphniang. Te kane tang 200 tyngka. Nga use te kine em, tah, te kane ka shoot kumne. Ka best ha u shñiuh ruh u la sdang ban rbian. U shñiuh ruh u ïong ha. Ki ong ïa nga ba nga ai rong shñiuh, namar ba u shñiuh jong nga u ïong palat. Hynrei une dei u natural hair jong nga. Mynshuwa saw snem san snem te nga shait ai mo u rong shñiuh, mynta te ngam ai shuh de. Te naduh ba nga use kane em, u best bha kane. Shñiuh ruh.